Yang sebaya pi iwe wan ha kene ke retreat mentau benai hadin kene ke retreat ngin sadon satang arteli ki retreat nak pantau ne snem ha kene ke sengi i pengam ya lade ha ka jing i jong ublei bad i pej nak tin jong ublei hadu kat no ublei ui yangi hato ublei haka jing i jong u ya kata ka jing i jong u yangi kaya per ne em na kui pat ki jat jing i ne ke ei ke ba ublei ui yangi pat ke ei ke ba ngi mat ya ka jing i ngin sim ya kane ta ka ba ngi pej ya ka jing jit ublei ya Moses nakapanta kakam jing pelai lu jong u ya laki jong ki breu na kitab Exodus nong kepalai ke ongkum ni la jia ba Moses ula ap ya ka kun hun lang brot jong thau kurim jong u Jethro uleng do ka Midian bat da ka bayalam ya ka kun hun lang brot jong u sya ka dong sepngi jong kari kenja ula poi sya horep ulum ublei. Te u angel utrai ula pau ha u hakatelit ding na pedeng uwei uding sanyum. Ula pej bat hakami uding sanyum umeding henrei ing satia. Moses ula ong ngan lech syatai ban pej yakat kane ke jingyo i ke bakrau. Balikin uding senyum ing satia. Apa utrai uli yoi ba upai syata berwan jengok. Ublei ula khot ya na uding senyum. Moses, Moses. Te ula thi ngadon hang ni. Te ula ong wat wan sajan. Loit no ya ke juti jong pi na ki kejat jong pi. Naba ka jaka hakaba pi yeng kalong ka kendau ka bakhoi. Te ula ong nga long ublei jong ukpa jong pi ublei jong Abraham ublei jong Ishak bat ublei jong Jacob Moses ula tap ialah ka khmat namar ba uting ban pej ya ublei tila jio sngau berbor ya kene kicing pule na kapor sya kapor ke ki ba ngi yo nang ne ya kata ka ba ublei ulayoi ya kajing sya jong ki Israel ha ki Egypt ha kinong Egypt kata kare kenong rim ba ublei ulah pau ha Moses don mano ba syong hang ne bom don jing bom don jing pang bom don jing sngosi bom don Kono ka jing sngau jenjar ha jing im jong pi don nam don barakhoi pi biang na dong sadong em don no way ya per ka jing kendu ha ka jing im ke ba longba jong kene ka jing pule de khot i way ha du unriu ke ka ba ya thu yangi ba ublei jongi une ublei jongi u yo i ya kajing ya kendu jongi ya kajing yo mat jongi tapi ken mau ha gospel ke Matius ha katuka jing khot jong u Jisu ya ki senran pada ba ula khot por ba khot ya Nathaniel ngo long ba jong u Philip u Jisu ulong ngala yu i ya phi kat ba phi dang don ha trai uding dempur. Ulei utu Nathaniel ha trai uding dempur. Menobetip. Nathaniel uyam ha trai uding dempur. Pat kadau jong kajing yam jong Nathaniel ha trai jong ding dempur. Nomar bu udon ha pedeng kajing bat kajing sosi ha kajing im jong usngau ba ulale katla kajai tang ba ublei umwan ublei jubab
kata di jing sngau jong u henrei u jisu wang kum no nga la yo i jisu wang kum no nga la yo i te u blei ya pi iwei pa iwei pi sngau kum no pi sngau si kat no pi jenjar kat no u blei u yo i tang uba i yangi unla ban yo i ula ban yo i hapdeng ke jinga dei para briu ru lada ubriu ne kabriu ki ichisha insa yo i tang ki pa ichisha om dei tu ki basyu le men le i bandup yo jing mentoy ke jing i ban yo jing mentoy kam dei ka jing i ublei jungi dei ubalong kumta ublei jungi udei ubayo i ya ka sitom ya ka jenjar ya ka jing sngosi ya ka jing sngokenja ya ka jing syakantai ya ka jing saleben u yo i tang ublei uba don jing i u yo i balai ublei u yo i namar ublei udei ukpa bat mangi ngidei kikun ublei udei ukpa mangi ngidei kikun ngi barakhoi balakot yele di Kristan ngidei ki bala yok pediang ya ka baptisma lembah jong ke baptisma ngi kelalong kikun jong ublei ki jat kun ki bakum no ngidei ki kun basu syakam kun ngono badai hok kun jong ublei tang u Jisu mangi ngidei kun namar u Jisu te enre wat la kataru kam dei ka kerdan bak hapok ban syak kot tang ki kun ting jong ublei ru ka kerdan jungi kolong halor ki wei pat ki jing thau baro haleluya haleluya ni barakhoi chua ban yo baptisma la dang dei ba yo baptisma kum ki kulung ru re ki kimi ki pa ke yo sngau ya ka jing yalap ya ka gospel bat ki langet bat ki la sya ban pen baptis mar shwa ban don baptisma de ban don shwaka jinget jing pediang ya u Jisu kum unong pen im uba maruai ngi kelalong ki kun jong ublei menenga ong ngilong ki kun ting jong ublei ngimdei balakha no ublei te kum ki kimi ki pa lada ki kimi ki pa ki de ki balak la ka kemi kala seng kala pun yanga mut ngadei kun jong ime ipa kat kum ka do henrei lada ime ipa isuri no kun jong no re jong no itu isulong kun tangwa imde kun kat kum ka do jong ime ipa jonga sutu kata kadi jinglong nga ko an batai ka jinglong kun jongi wat ublei te aga gospel kum Yohanes kat long iwei kat ar bat kat lai henrei yakito ki bala priang yaka kemudian kaketin jong ublei bat langet haka kala ai ka bor pan kelalong ki kun jong ublei ke kata ka kaketin jong ublei ke kaketin jong ublei u Jisu lat pi pulei bhan adu kad khar banikong jong kalenong banikong gospel kat kum yo u Yohanes pin sa sem ba katu kaktin hang tu katheu ya u Jisu te kaktin kemudian u Jisu kelawan salaki jong henrei ki briu la jong kim sem pediang yaka henrei kitu kiba la pediang yaka bat langit haka kala ai kabor ban long ki kun jong ublei te ni barakhot ki bala pediang yau Jisu ni kelalong ki kun jong ublei kedekhat khat lai ke bathoi kan ni
ya ki balakha nakasnam lemne nakamon jong kado lemne nakamon jung breu henrei na ublei kamut lengba u Jisu yangi baro ki balak pediang ya u Jisu lakha yangi na ublei lakha yangi na ublei ha ka kerteng ukpa ukun pat umensem bakoi ublei kamut ukpa ukun pat umensem bakoi kumta lakha yangi omdei lakha yangi tang na ukpa ne tang na ukun ne tang umensem bakoi ne na Abraham ne na Ishak ne na Jacob ne nakikpa temen jengi mar ngas ong kumta namar don kiba ai baptisma kumta da David baptisma kata kamdeka jing pen long kun yangi ha u Jisu ngi klalong kun ha u Jisu tang da ukpa ukun pat umensem bakoi te kumta te ngi klalong namar kumta ki kun Israel ki ba thomai ki Kristan ki klalong ki Israel ki ba thomai balai seong Israel ba thomai namar ki Israel ki baningkong kim sim la pediang ya u Jisu ublei namar ba u it ya ki breu bat kadon ka wei ka judgment riu ka ba ula sim kerpang ba leng ba jong ki ublei un it kenang ba ka pertai barok ka wei kan dup laj im leng ba jong ki herei maki pat haba kila don ya u Mesaya hapdeng jong ki kim siam la pediang nakadaw hang ne yo anis khatwei la tho kalawan sala ki jong henrei ki breu la jong kim siam pediang yaka tengi ki bala pediang yaka ktin jong ublei ya u Jisu ngi kelalong ki kun omdei mangi habakumta ki bala jit ya ublei rei de ublei ubala jit yanga ngi ngimla ban jit ya ublei ngimla ban jit ya ublei de ublei ubala jit ya pi ban wan ban syong hang ne laisngi omdei ma pi bala jit de ublei bula persat hakamen sim jong pi hai jingmut jing perkat jong pi lengba jong men sim ba khoi ban wan ban syong duai hang ne laisngi haleluya haleluya te ublei ula jit yangi nadu dang sedang jong kijuk nang ta hakatu ka kitab Exodus mene na katu kalanong kapalai ngi sedang pule mene kat khot ban reu ublei uang ngalong ublei jong ukpa jong pi khot ban reu ngalong ublei jong ukpa jong pi kane ka jing ong jong ublei hau Moses kapan pau ya ka jing i kpa jong ublei kapan pau ya ka jing i kpa jong ublei te kum ukpa umla ban sya ban yo i ba ki khun ki sya sitom ki sya jenjar te namar kata uperkat kumno ban pelai lut yaki na ka jing sya te mrau ha ri Egypt ngalong ublei jong ukpa jong pi te kamut ngi ningkong ngidon hakendau ngidon ukpa te halor jong ukpa don ublei ukpa te ukwa ban ong ba kumba ukpa uid yalaki kun te ublei kampalat kajing i jong u ukpa breu uyo i tang kat kum kajing la ban yu i ki khmat jong u rei ukpa bahabneng uyo i lut ya ki e baro dan makata ngakot ngawer ya pi pa pindon kane kajing i ya u nomar bu ublei ulong kumne shania au pat kermen tang hau namar Paulus utha hakisiti jong usaki nong rom san uang kumno ka jing kermen kan ompen babe
Mentau snem pinyo singaw ya kanin mar snem jubilee pakane gede ka theme Pilgrims of Hope. Kajing kermen kan ompen babe Roman san. Kajing kermen kan ompen babe. Te uni ublei ubalongkum ukpa. Kane gede hakapor jong kikpa temen jong ki jaj benreu Israel. Shwa kajing wan jong jisukum ubreu. Te henre hakane kajuk bakhadu. Ha kajuk bakhadu. Ublei ula pelai luj ya kajing long mrau jong ki breu. Mendai ki Israel ki sya'ring mrau haki nong Egypt. Nakapanta jong ngi pa jong ki breu ha pertai barokhoi. Ka Egypt ka yeng nakapanta ka pop. Bat ublei hakane kajuk ula pa ya ubreu. Mansua ula pa ya ubreu bakerteng Moses. Manta ublei ula pa ya ubreu bakerteng Jisu. Ban pelai luit ya kibriu nak jing long mrau ha ka pop. U Christ Jisu u balong ubriu. Ni siam ek the man Christ ha siti benikong Timotheus long ar dekat san. The man Christ aparing ong. U Christ u balong ubriu. Te da umne u Christ u balong ubriu. U blei ula pa ya u ban pelai ya kibriu ya ki kun jong u nak jing long mrau hakapop. Tebat ula ongru kumno. Hooj ublei ula hadu kata-kata ya kapertei ba ula aitino ilau kun ba marwei ba baro ubange jau un yap Henry un yo ya kajing bom jukut. Haleluya. Haleluya. Kane gede kajing temu ba ublei upa ya ujisu syaka pertei. Ban pelai luj, andala yo jing lai luj, ban yo jing bom jukut. Kajing kadai kaba pen Kajing jing oblei, kadai kaba pen Kadang kau ikat tes. Ini saya keren mencua sepangkan ikat tes. Sibu haying don dawai tang sikuli. Dia kajing tes kadai ya kami lane ya ukpa jong kaying. Sibu ukpa bat uai kun lane kawai kakun. Berangut kisitom jur. Don tang uai kuli. Yang tahu kuli en ai ha ukpa ne padi ha ukun. Pia marsiliang nang ta kiwe ongkom no. Don tang uai kuli arngut ki basitom tinle akum no ai tangya no te iba ai ong pia marsiliang ta kiwe ong no. To ai kampun ukpa ai kene de kun nang ta pia marsiliang kajing teu kede yano don kamban pelat yano kam don kamban pelat ya uta kam yarap te ublei yangi ule kumno kan kaju kates don arjat kibriu bahok bat kibriu pop don tang uwe kuli tau kuli dai u Jisu te yano pen ki bahok ngai pen ki pop ni ju asing bar ujisuan ban pen ya kiba pop te ngilong ibu don pop ngiber khat ngidi nong pop don riu hok hang ni te nam dai te ngikimen ublei ui jangi hadu kata-kata uwan dalade kum ubreu ban pen yangi kenang bang hidup ya kata kajing bom jukut Yohanes lai kanriu Yohanes lai kanriu ublei ula kata-kata ya kapertei bahwa aitino ila ukun ba mar wei hanya thok kun ba mar wei don tang wei kun riau ni ukun pa sya pen yap no nang ta Henry nyipat nyimla ban le ya une ublei haju keparu ulang ukpa tik kumbangi le ya ukpa pertei
teng yok pa perthei ngila ban thok dalam dai kun ki ba kham stat kle ki pen sat sri ya ukparu ukpa u hap nge ya blei ngila ban le kumta ya blei dale le ru ngimla ban le kumta henrei bun napdeng jungi ngile kumta hi ya blei ru kumangile ya ukpa perthei ya blei ukpa habeneng ru ngile kum no pilai si ying mane to pidon ka we jing thmu ban duai pi pha tarang wa ma suru ba pi ong halade lada mele ya kane kam lada me jubab jing duai jonga ngan sale kumta re lada memle ngan sa kenyo ya me ngan wan ying mane shu ngan nomle ngam tri kam balang shu ngan patiau shu ban ai senyang balang lada ngile kumta kemudian ngikenya ublei kayu kumang ngikenya ukpa perthei kupa lajong budan ha perthei budan haying buan sin balai ya jing jubab jungi ngimyo nomar ngile kumne ngile kren kumne ni ai order ya ublei jusim order ni kupa perthei kupa haying desengi sim order nakikun ong kun pa slipar la dekut kupa hap sai pisah sim pidon dukan hajan ong kilek don tu dukan hajan ki sim le tit ya kupa beneng nimla ban su ai order le ne su ong kumta la long balai jing duai jing ru ngimyo jubab bat ngimla ban yo jing koi dru namar ni penlong yo blei unong le magic ni pulang yo blei unong le magic ho yu dei kupa ho u dei uba e jangi henrei kada nur jangi kalong ka bakumno ka tau pe ka jing tumu basngur lada kalong kumta ngan jubab un saong pat un sa jubab pat kalong tik kumba pi angnut te na kane ka dau hakatu ka kitab Exodus mene kaju tu lonong ngari phaing tu man personong rim long bajung katu ong kumno ula ong Moses ulai tur hajan tu ong kumno wat wan sajan loit no ia ki juti jong phi na ki kichat jong phi na ba ka jaka ha ka ba phieng kalong ka khendeu ba khoi tu kumne kamut ngimla aban sulit tur la kali tur hau blei kat bangi mon tapi pule ya kajing putha jung blei hau Moses nakabanta ki Israel ya ki Levi ya ki ba blei ulabu ya kajing putha lang ba Moses baki Levi kire ki ba syakri ha tempel bat ki lengdo ki ba terwaknya re ulong Bakim la ban surung kat bamon klem de kasngi bandrung. Cuba kasngi bandrung jonga ha tempel de la syai ngai le rung menta si sendon ngan sakelon yap hang tu hi. Paniken mau haba la syatu kasnduk jutang daki Filistia bat lawan penpai daki Filistia syai ki Israel ya kata kasnduk jutang la penkit ha kweka kali bat namar don mau halenti ka laki bat don uwe breu ubat tingyo ka hap hamadan ngokat kasnduk ke jutang tu ulek ban bat ban penskem handrai jia ayu yo tu breu kolon yap haju hadu kata te nomor kata de kebakumta hangne u bleul ang Moses bawlawan hajan utu uding ba meding watur hajan tenre wala kataru kane kamong ba ngide banting hadu kata yo ublei yo upenyap yangi hakajutang berim la tho ba ladangi yo i yo ublei muti kenangan sa yam tikenangan sayap namar abangi iyo blei
Ngin saduan ka jing sngo shifting ke ba sirkai hadu kata-kata namar. Ka jing yo i ha ya ublei kalong ke ba om don kano ru ke ba ngi yo i ha ka pertei. Ke ba pelabat ke ba i sirkai. Shu mudur tang ba pi pet ya kasngi. Pimla pan pet bet ya kasngi kum tu. Ne pila na. Pila pan pet ya kasngi. Ti kum juru kaya yasrim. Haba ublei uwan ban pau. Dia nak kena tahu pi ya uilijaru uwan hak jing jai. Ya Moses ru perbawan ya ublei unyat dak kakti ya Moses hapok krem. Dan talaya sakmat seplat kakti atau Moses u itang na syadin. Mar uno bayu i ya ublei uyap. Tebun ki jing tho aka jutang barim lebih pulih ong sepang kata ka jinglong. Rei na ka banta jungi menta ngilong ki pasuk banyu iya ublei. Denem de. Suk nem napta jungi banyu iya ublei menta. Suk na suk re. Suk. Ta suk. Ta nakta sane sepedeng. Suk nem yangi banyu iya ublei menta. Napta jungi. Ngi ki Katolik suk. Ta, hang dia pedeng suk ne em. Ni pecong khamat langut suk nem suk nam tajungi. Ta. Kambun yang suk to kiwe ki kim tip suk ne jencar. Te balai piang suk. Nang ta sene. Balai piang suk, sene ong suk, balai ong suk. Namarba ngiyo i berabor yau Jisu hakayu karis bakut. Pimdai benar tatin kene. Ngi yau i yau Jisu man badon kamas bakut. Hang ta ngi i yau blai. Ngi i man badon kamas tambah ngimju yap. Ngimju yap. Mendai ban i yau angel kiong tahte layap bet. Ngin sa yap bet. Hapen krek ban yap. Hakano kano kaminit ngin sayap. Rem ta jongi hajaka bangin yap ngi nang im. Na ka jing tlot sya ka jing klan. Na ka jing klan sya ka jing nang klan syu. Wat ju artatin syu nang ne sya khaman. Bangi yo i ya ublei man kapor badon ka mas bakun. Wat ju yo i kpu wat ju iwan pidei ban pet taki khamat ka jingnya jong pi badai uji su mano baong bau tu kpu dei jisu mano baong bau tu kpu dei jisu ong jisu nang ta to ka jingnya to ong ka jingnya nang ta hoi ulang do uyo tikitin na ka bau jisu ula keren hidalade. Te mana boong ba tu kepu de Jisu, udai ujisu hi. De ujisu hi ba laong. Hang no ngisem ha Bible. Gospel jong no. Gospel kat kum uyo anis. Piri ban tip lendet ya kane. Makane kade ka pedeng du jong ka jingget bejing im jong ki Katolik. Yo anis lenong ba henreu. Ngim de ban klet lano ru ya kane. Piklet ya para khwat ki jing tho ha ka Bible reya yo anis henriu pim dei ban klet pidi ban la len det ru nadu lenong bani kong nadu khot bani kong hadu ka khot ku ba nyo phuwei don ka khot hang to nyo phuwei khot nadu khot bani kong nadu khot ba nyo phuwei pidei ban la len det mar ka jing i jong uble yangi ka ker tawyar bat ka penlong yangi bangin syong tawyar lengba jong ka lengwiar depe jong ka duan hakaba ya ujisu ubaim ni mane ni pidyang ru hakamet jongi kajingi bakrau tam bo ble ula ban le na ka panta jongi kalong ban long kpu sibu larang along bakui donut man kasngi. Bar ngalai priang uji suman kasngi. Bar utu kepu umis nam man kasngi. Dia ayu tharai. Om not reban bam.
Henry ujisu umju pen mi snam mi lade man haman la uwe pa uwe utilit ba pediang ya u. Jia yu dalam kumta barakhoi ngin sa ting. Iba ting snam lale mari I don snam lak kelon yap ler. Henry ujisu upan pau kumta tang hakitu ki bam nyet tedot haki jaka padon kam ban pen pau bangadon. Nak takadau hari kasiru lapen pau bau udon hapedeng jengi ulong Immanuel. Lada kane kamde ke jingi jong blei yangi kanam long rekum ni. Lada ublei upa yu jisu bat ulas ayap ula kiu nak syabneng usyong nak khap hang tu. Bat uklam ai jing peta ai ru ya ki apostol. Hato ngidon hang ne menta nyinom don dalile ru em. Henry ka jing temu jung blei pan pa yu jisu ukun ba marwe jung u kalong na ka banta jungi pan yo ya ka jing im bom jukut. Kene ka jing le jung blei kalong mar khong pong ka jing per ha beneng ber kendeu na ka jing le jungi. Haka jing ade jungi para breu teng parbun sin nyong I tang ba. Kan kato kaktin bang nyong I kitu ki kam bangile na mar bangi ong nga I hadin kato kan snem ki kelalong ki jing le ba pen I ya ka jing isi. Belai kala isi namar kam syam la de ka jing I ka ba shisha. Na kini jing tok baro nadu Genesis hadu kitab jing pen pau. Don ka wei ke jing tok ke balai tu shisha ke bala patai bha kamut ayu ban I. Siti banikong Paulus ta Korin nang ta lenong long khat lai khot saw hadu nyeu. Hang tu ngisem kamut ayu shisha ken kata ka jing I. Ka jing I bau blei udon yangi But Paulus uong haki tu ki Kristan ki nong Korin but yangi rukum ju ban don kum kato ke jingit subhasim kato iwei Korin khat lai saw hadu nyau pule jam ka jingit kayai sya satar ka jingit kalong ka pasbun ka jingit kam pihun kam le khlew kam le kraw ka jingit kam ju klemakor kam wat lade kam khoi lene kam ju adnot ka jing I kam kemen ha ka jing le bom hok henre ka sat kemen ha ka jing sisa ka jing I kamap ya ki ai baro ka sania ya ki ai baro ka kermen ya ki ai baro ka ya sya ya ki ai baro kini ki jing long ki don ha u blei ba kene ka jing long ru ka de ba ngi de ban don lada ngi ong nga I Lada ngi ong nga I. Haleluya. Namar Paulus ong klem jing I ngam mentoy ai. Kalau nong hatu keju nong khot balai thok kum no. Klem don ka jing I ngam mentoy ai ru em. Ngam mentoy ai ru em. Te banyo priang purai ka ne jing I kajing long banikong jungi kedai ban long kajing singauret. Ke kata kajing singauret. Ko Moses apa ublei ulo ong hau. Kilet sya ki Israel. Ba dia tu ya kene kubor ba ublei unsa pelaj ya pi na ri Egypt. Tu ong tengan li ong kumno ngalai uba thlun. Kinsar khipe nyanga kumno ngan sa ong. Kinom ngai rahi reyanga. But ngan ong pide kerteng uba kerteng kumno uong ublei uba kerteng kumno uong ya kata mar saudong jengki don ki blei uba kerteng bun jat ni ki blei jintil don bun jat ki blei jintil ti ong te ublei uba kerteng kumno uong ti takadaw ong nga long uya we uba la pha ya pi ti kajing sngurit nga dei u e kumanga nga dei u e Te ka jing sngoret jong u Moses hang ning yo I. Te kum tu ngi I na kan jing tho ka jing I ba kraw tam jong blei ya khun ben riu.
kalong ke papala. Ban yalam lane ban khot ya kine ki breu na ka jing syak te amrau upen kam da ki ktien. Mo ya kita ki ktien ula bat upen drung ya kene ka ktien pen kam ya kermiang sentur jong Moses bat u Aaron. Ban ngisem ban penbor lene ban wanra ya kata ka jing pelai lu ya ki Israel ublei upen kam spautuli ki ke kita spautuli ki kalam. Ya pila ban siam kene haka lenong nyau ter hadu ka lenong ke bakhat wei jong kitab Exodus pisu to nai pule kat bun ki lenong pinum la dan pule menta. Te kumta ke kemangi de ban le mangi ni de ban wat yo blai ni ban shania hau blai ni ban tingburam yau blai ni de ban kongu tang ni ban kongu tang ya ublai kumba ki apostol hadin jong ka Pentecost kilayo yang masih mukui pat kilalong ki paslur walada ki Farisi ki Ju ki ong pimdei ban penbenah keteng jong neu breu ki ong nyim dei ban kongu ya ki breu ri de ban kongu ya ublei te kumta kila ya lam nang ta sakawe pat ki jing ong jong ublei ha Moses wong kumno khot bakat ar nga ngandon ringkat bat pi pila ban thok ekene jing ong nga ngandon ringkat bat pi Exodus lai khat ar nga ngandon ringkat bat pi nga ong si ong ya kaju kang bakene kan wanra ke jingker ku api lapin yo sngo ya kene ka sur bami na kene ka Bible nga ngandon ringkat bat pi riban kam ya kene kasur jung blei ban trekam api ngin ong jam bar khoj nga ngandon ringkat bat pi ong jam sa sisen nga ngandon ringkat bat pi hasin balai bu ktia hasadem bat yo sngo ba ublei ukuran ya kane kasur kumba thok hang ne yo sngo kane kede ka logos ba thok hang ne yo sngo no ya ka rema ka ktin ba im pakan sawa haskor jong pi kan trikam ya pi nadu khle hadu kejat baro ki jing sngo jong pi ki jing mong ba pi don haka donut ka men stim jong pi yo sngo ini ktin ong jam sa sisen nga ngandon ringkat bat pi sa sisen nga ngandon ringkat bat pi tinggal yo sngo kan ka sur jong blai bakren hangi iwei pe iwei ngong ya pi kam ya kane balai ratangi kam ya kane ong apen bena bakane kaktin kan trekam bagi im jonga kaktin kalong kapadon bor pitip na mi kata kaktin kajing pen sawaya kan kaktin hak jimut jing perkhat jing pi kalong kaba don bor tiene mar kata kane kajing i jong blai ya pi iwe pi we bawan hang ne ka retreat ka penlong ya pi ki atiar ban long nong pen lai luit ya ki bahai hasem ya ki parabangai bat ya ki parlok ban ledra ya kane ka ju ke jing pen lai luit jong ublei bala pelai luit ya pi bat un sa pelai luit ru ya ki we da ka pi ong ru ya ki kane ka ju kam ya kane ka tin wating ong ya ki wating ublei udon rengkat bat pi nomor uong nga ngandon rengkat bat pi bu yak ti jong pi ha terpeng jong tai breu lene haka kli duai ko kpai jongi kublei ko maria bat lengba jong pi bala shong hangne bala yo mat yo ublei pinsa ai pateng yakata ha ki baleng ong kumta no polos hi kayangi siti sakinong korin long khat ar punya wong kumno mar ngilong ka met ukris uwei pa uwei na pi ulong kat khot met jongka mangi manga ma pi ngilong kat khot met jong uji su bat ma pi pilong khot met jonga nga long khot met jong pi mar ma pi bat manga ngilong tangka wei ka met tangka wei ka met lada kakti kamuan jong pi kapang hato kamet jong pi borok kawe kam sukriat lada
ungap udat ya pi atau pim sukriat bro kawai kamet pim pang bro kawai kamet kalong kumta nak takadau ladanga ngalepop kapalang baro kawai kasak ta nakapop jong nga nak takadau hapa ngim lepop persya tang yo blai ladanga lepop ngale persya ya piru dan pilepop persya yang ngaru maringilong tang kawai ka met Pisutu kata, nak kata kadau ngasaong. Ngiyo jing pelai luit yalade, to ngiru nginlet ban long atiar jing ich ban pelai luit lem yaki henmen ki para. Yaki bomde bahi hasem kasuk. Yaki pa hapok ko to kaying pa pisyong. Kalong kapa lajar kata pihap terei sitom. Pihap terei sitom. Kadena kam dei kata. Tang barang ida sange no. Kajing le ritrit jonga kalong le no ei. Nomara dangi sange no nyong. Lompa kata kajing le jungi ke ong. Memler jisu. Ler. Nomor bangalay haying ngating. Tengok mesti talk yang apa bangalay retreat. Rekam daerah kumta. Rek kasur jono kapat rekam hakata kapor. Surjong Lucifer. Surjong Lucifer. Oh, melay retreat. Miwan let start mentah. Sapen salia pi. Hendrai ngim dei ban ting wating ngadon ringkat bat pi. Ngadon ringkat bat pi. Ngim dei ban ting. Wat kalong kami yau kupa dengan mau yakani. Bat dakabor. Pinting sisin. Try suamarwe. Try suamarwe. Tak tialut barak kait pilih siang awe kamera do praktis mari marwe mudur kupa don hang tu len ka tengah jeng pidon tu ong ya kan ni praktis suam marwe dalam pilak sengau long dikena ta ong mar khamat sutu nem nga ai buit je pima nang ta Dekat bakandai jong tu lenong balai Exodus. Teha kami ka jinglin nyar kipat Israel kala poi sanga pat ngalai yo I ya kerkom le ki Egypt ki papan ben ya pi. Tu blai u yo I ong mene. Te ha ka jing lanot teng rei ben le kum no. Mangi ber khoj bedon jing lanot kano jing lanot. Jing pang jing sitom bun jat ki jing jenjar ki jing ek pinge kendu ha la ka jong teng rei ben le kum no. Sam khot phar khot riu ong ngindi ban lek kumuni undong rai sam ken ha ka jing lanot ngala kerpat yau trai shau blei ngala ang jing yarap na ka tempel jong ulayo sneu ya kasur jonga sa ki skor jong lapoi ka jing kaang jonga kane ka jing pen sneu scam yangi kane ka jing pen sneu scam yangi ha ka jing lanot ngala kerpat yau trai nikong Hagi jing lanot ikar pat yu try. Shau blay ngak ang jing yarap. Nakatumpel jeng kapenta paar. Hadin balak ang une unong duai ulas ngau scam bahan ndang lapan jing yarap. Ngakar pat jing yarap hagi jing lanot ndang lak ang shau blay ngas ngau tikna ba nakatumpel jeng yo sngew. Haba piduai ru pidi bantuan kene ke jing sengau dikena. Uji suruh hikayah ngi ya kene. Ba ngisiam ha gospel kum Markus Katway arpusau. Uji suang apa piduai tonget ba pila yo pediang ya kata ka piduai. Ti kum juru ni norai sam. Naka tempel jong ulaya sengau ya kasur jonga. Sya kiskor jong lapoi ke jing kaang jonga sam kat pra kat ndriu. Ngitip ba kito kiba it ya ublay. Ngitip ba
Hakito kiba id ya ublei hi upentrei ya ki baro syaka jing bha. Roman pra arhu pra. Nyete ba hakito kiba id ya ublei hi upentrei lang ya ki baro syaka jing bha. Te kemut lada ngi id ya ublei. Dah kebangi ya kibriu kiba ngi yo ya iwe yo anis saw arpau dah kebangi ya kibriu kiba ngi yo te ublei hi pentreilang ya ki baro syaka jingpha keneru kede ka wei ka dekot bible ka ba don bortam bangi punon kaman kasngi ngite bahakito kiba ya ublei hi pentreilang ya ki baro syaka jingpha hakito ken ya ki balamang ban khot kat kum ka jing thmu jong u te yangi barkhot ki paralong Kristan la ublei ulamang yangi ban khot yangi ban long Kristan Katolik ban long Kristan Katolik te habaro ki jing tunjuk jing pensoi ki jing saksitom ni dei ban sim ba kita kiwan na ublei bat udon ka jing thmu na ka bantai jongi na ka banta ka jing bha jongi teng abangi lech sha ki jing duai namar bangi sitom don ki por bangi yo jing kot don ki bru ki yo jing kot ba ki lech pan duai mar ki ngej bet ki sanya da ka bangi lech shaw leng do bu un duai na ka banta jongi bat rengkat bat ngi kin yo jing kot bat ki yo jing kot hi re don ki bru ki bam yo jing kot henre ki yo ya hakamet ki yo jing kot henre ki yo ya ka jing kot men sim ki yo ya jing kot men sim na kata kadau ya kan ki retreat hang ning yong inner healing retreat kemut ke papen kot ya ka ba syapo hang ni kini retreat lai singi kemdei ban pen kot ya kamet jong pi bi ban tip ya kata kamdei ke jing pen kot ya kamet kada jing pen kot ya ka mensim lada ka mensim kala kot otomatik kamet rukan sa kot wat lada kamet kan kot re lada ka mensim kala kot ngan la ban sya ya ka tu jing pang badon haka met da ka jing kemen nemar yo ka de ka jing thmu jong ublei palang ba jong ka ne ka jing pang ba ensadon manore mano bansa kela kabamut bansa kela kabamut kajing temu jong blei kolong ka per kamde kum kajing temu ka jongi no ka per na beneng sa kenteu te ka saindur jong kajing penim kadai kanong rim jong ka jing i namar ba blei i usaw bu ia ka saindur ene ka plan jong ka jing pen im ka plan jong ka jing pen im mentangan poisa Efesus dan kuratat poisa Efesus nong ka paning kong Schwab en tau ya ka pertei ublei ulajit yangi hau Chris banlong ki bakut bat ki baklem tobria hakmat jong u ha ka jing i Kamut ublei dau Jisu ulakot yangi nadu Schwab en tau ya kepertei nadu Schwab en tau ya kepertei ublei ulabu ijimut lupa bangan sa tau briu ublei ulabu ijimut lupa ba un sa tau briu Schwab en tau iki berokot te hadu kane ngilong kiba kordor hakmat jong ublei hadu kan ngilong ki bakordor hakmat jumble te ulajit yangi ban don ha ukris lajit yangi kemut ublei uladon ya ukris nata ha ukris ladon
samangi. Ladon sa mangi. Sutut nem kakerdan ublei ukris natasa mangi. Jadi bensutu ia kene, hai pulih ia kene ke dekat basau ma ngapule, ke dekat basau. Hai pulih kene pri bensutu kumta. Ublei ula ya ukris ningkong. Nang ta ukris nang ta lengba ukris pada hau ukris la sa yangi. Bat bangin yo jengi hakane ke jengi ke bangin di banlang ki bakut bat ki baklem tho bria ke kene ke jengmut kamut ban yomat purai kene ke jengi jungblei ni hablong ki ba klem tho bria ki baklem tho bria namar kajing is equal to ukris. Kat kum kutu dekat. Kajing is equal to ukris. Lapi boleh lapi pusuan bah pensiam tik kum ta kum banga ong. Kajing no kalong kum ta. Tengila aru ban sim kum ne ban long kibom sitom pa kibom jenjar. Kibom sngau marway. Kibom sngau kenja. Kibom sngau syak kentai. Kibom syak nyau ben. Kibom syak let don bor. Pat kum ta terter. Namar ba? Lajit yangi wat shwa ban tau yaka pertei. Tiladang sngau ba ngilong hadu kata. Kemudian kita kijing kibang ya kendu kin omlong. Kin omlong. Ni kikimi kikpa. Ya ki kun kadu. Lada ki men trong tu kun kadu jengi. Ki kren kum ne kum tai ni ada ya ki denam dai bun sin. Denam dai. Pi kimi kpa abdan hane denam dai. Nakta ni ki kimi kpa ni sak kenok hak tu ki kun ki pakam he. Pi te pi lek siliang. Itang yau badu pat ya kadu. Ya ki ngimlong banang Denam deh, pisiam nam kata hayi hasem. De, ni kimi kpa, ni lek siliang, yaki kun, ni haplik plangi namarba, ni la lek pop, pa lek siliang yaki kun. Den rei, kajing jong blay yang ni kamlong, kumta. Ni barakot, bajrong balengkot, bali bayong, basau, bajrengam, bakumne kumtai, barakot. Hakamadu belai ngilong, kidaling. Ngilong, udaling. Denum day. Takadaw teng ni arngut kibriu ma. Kimipat ki kumno bakat katai kayong. Kita singaw nem kum ta ong ru. Singaw re. Henry hakamar jung kastai hadu kata-kata. Pabriu hadu kata-kata. Denam day. Srim kumne. Ublay yangiru long. Denam kata bang aku aban ong. Ban wer kalong. To ngin siap ting ban lecha. Ublay. Mar don mano ruha pertei. Ubala ban yangi kum ublay. Kum ujisu. Namar ublay ulamang lupa yangi ha ujisu. Namar ublay ulamang lupa yangi ha ujisu. Dekat basan. Iway Ephesus dekat basan atau. Ulamang lupa banting kun yangi da ukris jisu. Baik kakijing ha ka pertei kedan sakane ke weru. Ban kelet mensuang yang tang bahadin pede lah kelet no. Henry ublay yangi kelet lanoru. Kitab Isaya sop kendai katsan. Isaya sop kendai katsan. Wong kumno. Kala mo kakemi ban kelet ya ikun lajong ibadang buny. Ne banom le chu ya ikun bak lakha. Wad lada kinekin kelet.
ngate ngan om klet ya pa da lei telara ki bru baro khoj ki bhai hasam ki bai bathoi nyangi ki ba ong ba e jangi ru kin klet henrei ublei un om klet rei ke ba susi yangi kolong dei mangi ba klet ya u blei na tangisa sneu ban ngisa ong ublei u klet ya ni kenok khongpong ya u blei henrei mana ba klet mangi ba klet te tongin kala ka pamut no menta na kane ke jing klet yo blei uba I jangi kram bu kendon kano kanoru lade boleh pop sisin boleh pop silaksin boleh pop siposin ubalit pai hi sya ublei u kudup yangi pikir mau hei kata jitu kana kadon Lukas nong kat san kat wei ter hadu lai puar kenmau tu kun sarong auria ujisu ya tu ispang tu kupa kajing kwa ban pelejing mut jong hane de ispang kajing long jong tu kupa pikin mau em tu kupa u klem keli wat si kentin ru tu kun u bala rai kut ban kelak bamut ban ipai saying klem don jing keli wat si kentin ru shano ka tu kapisa dari mangate ong me lawan kamai sakat no melarakat ketu tenem de ulawan pai de ki jan ba jot pas mutung ngin sekali balai me kumne tenem de utuk pa siken tin ru em mi ka jing keli ukdup I ya ukun u yo mat ya ka jing sa jong ukpa ya ka ba uladu kato kat nepor pensum pensai ot blang ot masi ngin ya khawai lemar une ukur ubaraja menta layok ya urayap menta ulaim piang ngidei une ukun sarong auria ukun baar hoi lese don na prenjungi bolong tu ukun banikong tamangim dei ban bisini ya kejing e jong ukpa ya tu ukun baar teng ngidong ilang kum tu ukun banikong ni lek cik seng berbor tong ba poi lawan pai gitu kipa klim gitu kipa peniap breu ni padar peris kudup eu yang apa tu kudup menoru padar mah kumel tu breu uya keren ulai bam jahing jonga juan teng ilang kum tu kun banikong denam de teng ni perkara hukum ne padar itang yang bak balang libam jatang yang bak balang tang yang sekerti balang tang yang katekis tengipat ngimdei katolik tenem dei don yang bakali kumta don rene ne don re tharai ma don makanaru te tungin omlong kum utu khun banikong lading long kum tang long tikum tu khun ba nikong bakali jingkili kumne hendrei jisu ong kum noy yo batai kum noy spang ya utu khun banikong pila don bat ngaba rabor kat kepangadon kadeka jong pi une pati la du te sap ai thamai biang ya te puson ya kane jing long jong une kupa pat pin sa sem pa kalong kapasuk ya pi ban map kasuk ya pi ban map balai ngim yo jing e nau blai namar ngim la ban map ya kitu ki bala pen mong yangi balai ngayo kanser balai ngayo high BP low BP ngayo jing pang sini namar ngabu jing bitar bat ngam map pi berkhai basong hang ne bawon retreat tapi yo kwa ban yo jingkoj ningkong pi ban pan map no blei baar pi dei ban pan jing klain ban yo ban map sisin ba pi lala ban map pin sa sem ki jingkir khu ki wan hi hai ying jong pi jing suk men sim kawan hi ha pi mar ya
maaf. Maria maaf. Pi keloi ben le kata pi hap keloi lada pi kwa ban yo jing suk ya lade. Lada pi mla ban maaf walada pi lada pla shua ban yap pi mpoi re habeneng. Tikna pi mpoi re habeneng. Tipikili lade lada ngayap mentakas ngi hangnongan poi man kasngi. Man kasngi lada ngayap menta hangnongan poi habeneng ding pen kuj dujok. Te kumta ngi hap ban perkat. Ngi ban perkat. Namar balai pen kut dakane. Iwe koren ndriu kat kandai arpau namar ngim long trai syu yalade. Ngim long trai syu yalade. Monobolong trai jungi. Monoberi trai jungi. Uta ya ubangi khot trai. Uta ya ubangi khot trai. Te we ngi ong trai kemut ngi long jong uta. Laring ong ublei di trai kemut nadong sadong kapental jong im jongi ngi di jong ublei. You try. You try. Te hang ne thok kumno. Pi dei ban tip ba kamet jong pi kalong ketempel jong men sim ba khoi. Ubadon hapo jong pi. Umen sim ya uba pi la yo pediang na ublei. Pi mlong trai syu yela de. La thet ya pi. Bata kador ka barem. Kumta to pendon burom ya ublei hala kamet. Tidak kumne hak im jongi baman lakas ngila ban pen i dak ki kam ba nga i ya ublei. Kakam kakren kham jam ban ya ka ketin. Teng ha girtrit kumne lada kili inong yalap ni padar pi it nem ya ublei bunsin krem dalap perkat yong nga i ya ublei. Temban delak syak batai ni siong yo rakti bakala ngam ju i ya ublei pleng kat kum ki kam jonga. Ti kumta kane ka khot penkut to kan yarap ya pi ban i chisha ya ublei.